Brother Eric D'Souza belong away in the Nonghikai ba paunam jong Christian brothers ula Khlad no hne ka singu blay hagoa hadien ga jingpang ka blane slem. Brother D'Souza ula hikai bones nem Hussein Edmunds School Shillong but ula wan ra shibun ga jingala hagarukom hikai school but karukom ai ka jingnang jingstar ki khna puli ka jalla. Halor ka ne ga jing Khlad jong uni ustar perkhat ubla no senyang haga puli puthi ka jalla. Menteri rangba kwanrat ki sangma ubla deiru away ne ki khna school bala hikai do Brother D'Souza ulapan pau gajing sosi ke bakrau ya kene gajing Khlad no jong Nonghikai uba iet bat uba shlur. Habapan pau gajing sosi lingba gajing tho jong uha x menteri rang baul ong ba gajing tip ke bas ngosi halor gajing Khlad no jong Brother Eric Steve D'Souza uba long Nonghikai ba iet bat ubla IT ha kam hikai bat gajing sne ya ki barangli kumud khot ubla pau bha ha ka Saint Christian Brothers Brother D'Souza ula shakri shibon snem ha Saint Edmunds School Shillong bat ula iet gajing sa jingkan mau ke bakrau kumubriu ba IT ha ka jinget ula sengru ya ka Providence School ka balong gajing kermen ya ki kena baduk to gajing kan mau yo Brother D'Souza kan ajing kermen ya ki yeng ka sem jongu bat hi babun ki be jan batu ling ba gajing hikai bat ka jingle sne jongu to konbensiam jongu kan long gajing jat haj bam jukut penkut gajing tho menteri rangba konrat ki sangma laban kadobo Brother D'Souza uladon bentaru ha gajing im jong uklur Bollywood Shahrukh Khan ha ka por bau hikai ha Saint Columba School ha New Delhi baru Shahrukh Khan upen paru gajing so buram ka bakrau yo Brother D'Souza ya gajing Khlad no jong Brother D'Souza lapin bana do Brother Solomon Morris ubri principal bamenta jong Saint Edmunds School Brother Morris lapin tip baya ka met jong Brother D'Souza on sawanra Shillong ha ka bala thmu ban pendep ya gajing le nyam ka bakhadu ha ka singi balang Gajing Khlad no jong Brother D'Souza kala long gajing do ka bakrau ka school Saint Edmunds but ki babun ki blayo shibun gajing mentoy na gajing hikai ka bajanai jong Brother D'Souza